Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Kaki SU Phlangkynshi unit haka khatsan terik ukala lengkon kabadai kasngi sajan. Kalayok ban Pynhap perdano ya ka first Lurshai Hynñiewta Memorial Football Tournament. Haka snong Phlangkynshi Southwest Khasi Hills District. Haka ni ka jeng Pynhap perda ya ka ni ka lempung ka Friends United FC kalalong kaladu. Haka bakalala ban pendim no ya ka maulak pene FC dalai gol lagaway. Hagani kasngi lawan ban Pynhap perda ya kani kelempung da usamla forward man nongrem President KSU Southwest Khasi Hills District kum ukongsan haringkat ka jingdon lang uba bantai lengdo samla ruta fort lengdo General Secretary KSU Maukarwat Circle samla taibor kharwanyang Organizing Secretary KSU Maukarwat Circle kinong yalam shnong bat kiwe Shuk ka KSU Phlangkynshi unit hakani kasngi kalayo ru ban lekmen sem themai bat kipat ba nong shok shnong bat yo ru ban no senyang de kijing ais ngopha shakisan tali kilong yeng jong kani ka dong kathan na kama la kani cho kama ba ram ta players player but haka jing la ka football larang tali hadam arsenal sai tu cha om ba kada ba konsan hana ba kila labmit balle kamkai kila labmit lani kilamlen dan ya kita gindi ba pembuat kani ngade ka wi ka banta ka kum ki sama jong kani ka dong ka thain bat kum ki players pide ban bat haka jingmot ka jompi nomor ba wat ba pinang penjabo kalau kamat ke jompi kaban kita API ban amdai ba kita API ka penjaburan ne kayin kasam ya ka shlong ka thau ba kanau kadan ka kten ka bang ba kisama kilam kita gimam tai karir kita bro lana kisama kilam na tikindi ba pembuat kilam na tikam kai namo pat kibalong kita kilawai kiban tai ka shlong ka thau ya karir kita bro bro koi kapangru nanta kani kasni kani ka final tournament o ka final football jo kani ka tournament ha ka ba kila pelang ya kani tournament dan sa jing kamau ya ka ji sa peniap jo lei sama orang ba ha ichamati ha ka sne manager afro ha ka afro tarik jo benai lampang lengan benai February jo ka sne manager afro matla ka ba ka sarkar India ka wanra hangni po ka dong ka than ka jungi ya kata ka CAA ha ka ba kinong yalam jong kajat benro kidang her ban pan pensun thu pat ba ai hakabayadai bat kajima jong kani ka an mawa ka ba ka sarkar India ka wanra hangni po ka dong ka than ka jungi rai polsi bat ka ka balaja ya ki prado ki prasnam ka jungi ka ba kinong ar kilaswa da kibut babunjat bakunlo ban pentrono ya kamsim yale kamsim ijri jong ki try mulok nang ni na po kadong kathan ka jongi